Ka Umsning People's Front ha ka jingelam u Dr. David Lingdo kum u chairman ha ringkat ka jingesan ran lang ka Confederation of Riboy People lani CoRP ha ka nyau tarik u nailar ar hajar apusan kila Leit ban ya kendu ya ka kong Ida Shisha Nongrang Director General of Police ka jela halor ka jingbomdan ka Fire Emergency Station bat ka Traffic Branch ki bor Pulit ha Umsning. Habakran cikilat pathai kubor Dr. David ula ong ba ka DGP kala Pynlip habayadai bat ka Fire Emergency Station ka Tnad hi kala dep jurep nadu USP ka Ribhoy kumju ru ka Umsning Town Dor Baru kala long ka Balakloy ban ai jaka. Ula ong kumbalong menta ka Umsning kala yo ya ka Police Station la Khamslam Henry ka jingtrikam ka Suki Palat pat benrap kum ha ka sngiyo Umsning ki patba ki mat ya ka jingdheng kali bala palat namar kata la don kam ban penyo Traffic Branch no ha Umsning. Jingtumu ka ba ni kum ka Umsning People Front ka bang idon na menta ka jisokya ni wan kendu ya Director General of Police iba don ya kan ikaman sim hagaba ngin yakit ya ba lam ni Umsning constituency kum kalong mentahi iwan specifically nagabanta ka Traffic Branch but nagabanta ka emergency Fire Emergency Station ya kabangi kendu ya madam ila ong ini ba ya bidai pat ka Fire Emergency Station hite ila ya keren but lawan USP lawan leg inspection but nagaliang jong ka Umsning Town Dor Baru la long ready ban ai ke jaka te hendai katnu ke jaka bakipan specific pala ya keren benda renaga liang jong iru iwan ban keren menta ka Traffic Branch kede ka badon kampara ta Umsning ya menta namar kumalong hi phi pors niyo ka Umsning ka khapnya kali ki babo ka long ke jingbo patha omdan manpower hangto ngimla awat na kasino ginomla ban bo to volunteer hangto ban Pynïaid ji kali ni don kam ya ki bor ka ai don kam na ka police department ni don kam the Traffic Branch ba can set up no ki bo Umsning kumalong hi mentangi ba ka Umsning kala yo upgrade ka shaka police station rai kumalong menta hingi iba ka jingtre kam juga Umsning ka Khamsuki ya compare pa ikiway pa police station na try ka de ka lack of manpower but niyo iru ba ki staff hang tu ki wan ba Leit no kloy ho kata ka part of service ka ba don ni transfer ring niyo ki bawan ha Umsning ki babun hi di provi menta ki lawan tu ki Leit no ti ka ka bang sokya klong ba la da umla ban bo ka Traffic Branch ha bo Umsning ka jing khapnya kanum ka kanisa kumju but kanum don ka smooth jong traffic kan don bai ka traffic jam na ka posh ka pon ha ila yo da ka wei ba ka you la divert ya ka Umsning road highway but ka national highway 6 nanre ka jingya ki kali nang to kalong buat nama ka Umsning ka de ka business hub ka de ka wei na ki pedeng jong ka yo ka ba barok ki rung ki thiet ki pet especially highway de ba ka sngiyo nama kata ni kentu ya ka bor badi pe lor ka room apartment but keren dari DGP ba in I know da Traffic Branch unti de ila ong ba in I know in keren ba kin wala ha ka sanction ban I know da kiniki home guard volunteers na maki kin la ban yarap ban assist ya ki police hang the bo Umsning fi ka jindon kam so kila ni so ni dun kam bon ha bo Umsning hindre hadu mentahi na kaliang jong i DGP ong ba pala ya ka ban ai kular na makin ha walk out kita kumang keren ba ka don kam ka sanction umdan ubrio ba mas break lambang de ngiu i hiwat ha ka kaleng ka sor Shillong ne ha Jati Hills ha bagi pha ne kiniki home guard volunteers ring yu iba katulop jengki home guard volunteers kimyo ngatrai ki pha di lam padang ka sanction lani ke dan ka sanction bagi delay hadu henry nyu benar simpor banyo i katulop de umjan umbrio bantrai lani bantrai kambam dan henry nyu benar jadi ki pha ne ki home guard volunteers ngatrai ka sanction ke don aswa kena bakan don ka smooth jong ka salary ke jongki ka smooth ka monthly payment ke jongki Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita.
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.